Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kebetulan saya sin biang khubor Antor News balon banhiar saya kadang katan nongpo sini hamtam ni habade kaput maklia buat Asam kabade haka senong marman kan dia senong mengitip kabadan tang senda apa dengan maklia buat Asam kabo penyeklat ni senong kade nak wa ompli hani ngidon kinong yalam senong pak ni yalam balang kinyo tu ingi khamba habade bat kijingja ko ding akini singi habade kijingja penting pesmi ya kijing mi ki khubor ham saya lamba kita ki poster ki wan hakatin asmis ban ong bo omsha ya ki brio bakin wa ya ta ki dodi su ki dunyam haki school but haki nu ki jaka pai ba nasi kan long jima ne kat kum karti sun sar jong kari india ba unu long india udan ka hok ban le ya kan tak ba ha kari la ka de ha jingit nyam la de culture ba la ka de ha kati ngatli tem tang nya pai kan dia se kan lam sno tin ba kan film nya tu kan dia ha de ba ka tu ka jingja ka badang sar kulit ya bamsa banwa e ki durniam si aki school lah nu jaka pai ba to ka jengkhalat banbu ya kidur lan ni stishu yang jisu lan ni kamari ki jing school kade ki jingja ka balaja po asam re ki to ki jingja po asam ka reflect nak sakan ke jaka yo le sigi brio la sim kaburu ban sapriang ya kene ka kubor jisa kene ka jela mekhalia kade ka wala dangi shong kene kaput ngi imsuk imsan rangkat bat kiwei ki niam ngim don kano ke jing ke jing ma Andre kendit kensan kami kene ke kubor kade hadin arpsan tarik kasngi ublay kade arpsan tarik hana kala don kawai ke meeting hang tai hapo asam but kene ke ham saya lan kene ke kubor kami na kikimi kikpa jong kena yo le se kita kirang ba ke balik ya ke meeting yo le skila yathu haki lok jong ki lan ya ki baji ngasam jong ki but to ki baji ngasam jong ki kiting kismit namar bagi kun jong ki pha sini ko mapitip kene ke skol kadan kaput asam bat megalia bat bun ke khana skol ke ban asam ru ki wan hang ni te halor kene ke nong rim ngikum ki nong song snong ngikum ki bapek ya ke imlang salang ngi don sisa ke jing sokia ke bakra hadu kata-kata bagi ta ki khubor ki bala parstat bat kala poi sadu sa assembly ban kren halor kata ke jing ke bagi kendu kini kaput ke jingjah po asam ngemla banlan ngilayu ling bagi media ling bagi television bagadon sisa kum kata ke jing berngam berset ya ke reuniam but kita ke poster bela thok kitin asamis ngi hang ngim so thu ki thok ka nugur kom dai ki don pat ki bala translate ka kitin khasi dan kitin english bat kata ka poster ka bala circulate hagi media hagi whatsapp group ki dai ki bala khang persya ya ki reuniam bakin bu kita ki statue dan kin bu kita ki dor blay dan ki dor yang ki koi hagi jing school kumta halor kane ki jinjang ngiru ngiseng tieng ngiseng smith namarwa ngi don kane ka kaput area ka ba jengai na ki police station ki ba jengai na ki waipat ki paralok pramarjan te ngakar patro ya kita ki group lada gidon ki dai ban sange cisendon dai ban wanra kane ki jing seng sipara namar da ka wanra akum kane ki jing penting pensmith ngim namla ban kiu saprang sakmat bat ngem namla ban wanra ka jing sok hakisnong ki thau ki jongi ti kini ki radical group kidai kita ki sit niam ki bala ban penyesun ya ki para jai benriu lan ne para balang ki bala banja kumbala ja ki wei ki jaka jong kari india ti hang ne ngim kwa ngim kum sipara ngarap iwei ni don ki ya ini am baper dai ngala im kum sipara tinga kentu ya kitu ki grup pada gede ki lokal ki badan bantai ketika kam gede ban weng sisendon bat gede ban don no kata ka rukom so tho ka basai kanang bakan namra ke jing haka imlang ka salang te ngi kondem kum gede jing temu ka ba pen pai pen prah
Namar kita ki nong sim kabu ki digi nong syun jo kejai benriu. Ki nong syun jong ki riulum ki tribal ki bapenya perjai pedeng ki Hindu, pedeng ki Kristen, pedeng ki Muslim. Nrei kajing sisya ki mdei benwara kum kene ke isu ha ke imlang sa lang. Mar kum bang itip kari India ke de gari ki babun ki culture. Bun ki jai niam, bun ki jai ki culture ki riti ki dustur. Nrei dei ban sagak sendon kum kene ki jing temu, kum kene ki bor ki bawan nabar. Ka bapen troin ya ke imlang sa lang, ka bapen thut ya ka song sain. Tingi kum ke dong song snong ngin don ke jing tali bat ngin persangkat bala ban penduk ya kene ki jingbot besniu jong ki kat to kan dengut ki rusit niam ki badan bat ki basim kebuh kan ka thain tang kita Lai ucuk katan juki. hai adai ba owen terang badai longstan yang garai marman milim steamship